Ni kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi dak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ngadai ba langsung simle iba syong bahasa apa kuinai hanjan dong po ka film jonga kadai don pai changa but ha po kan ka film jongai ki artist ki dan ki ba lai po so phong de ba khai ka jing i sho bien dur khat ba i tan nan shi sha ya jing long piu aktor ng aki mga actress idan UA di Zelena Marbanyang nang tai Regina Lamo nang tai kapat jong gang tang dai Anthony Krem nang tai kidon jong ba Alki Sayo nang tai kidon ba kiwi tu kumba 70 to 75% kidai apa bhai nang ta khindiat kidon ha Assam but Ashlong de lada phi shisha yanga pen i de kikam but terwaru kumurang ba kumu khana khandrius nem kumni hasura kani ka film jongi kalong ba ni ai ka teng ton phai changa kamot ba kani ka de kami yang kamsam ba kade ka jing sneng ki shinlang ki lang ba khasi jongi ba khambun si ni hadian ba kelas dang ban kio kelas dang biang kamai kaji kelas dang kila kidan pat ki ba sha penshoi hanu sha penbe te ki kumngop no te hadian ba kila ngop kila bakla haki jing sneo kila te suki endai kila lapat ki jing bakla kila patkhat te kisuthu kan ba kila bakla te khamtam iki rangba khasi hadian ba kila dan kalok hayeng indalami sabar kisha ban pensoy te kiklet no i lok hayeng ki kum bakla no shoi pat te hadian pat anda kila kisuthu ki jing bakla ki kwa ban phai no chi yang ti ban phai chi yang de ka pasok hadin balami ni yang ban plai te dena kata kadau ba ngi ai ba don phai changa pila penjat yanga Monica cecai naya ngila ya bakla pila benya kajat kanja ki wei kan mau bakan sawan kerto syapi i Norway kan film jonga ke dan laingot ita ide Anthony Krem nang ta i Alicia Pengrop ba di Amsterdam jana salim lagi henti ba thiam jong na tuan pai munta salim lagi jing perda tuan pai shanga ya ki lightly ki jrawai ta thau de ba Anthony nang ta iwe ba jrawai ba de ka mensem ka sokman i kata la tho de ba GI sun ba la lawai ba de kong Alicia te ha kan ni ka jrawai jungi kan ko jrawai ba ong tang sia te ha kan ni ka jrawai ki don ko ki we pat ki samla kan thai na po Germany ki ba lai sim banda lang kan ni jrawai jungi ba di kan ni jrawai la shot ha po dam sai anta UCC area nang ta sipo Assam ba mau that ka ba ka jing i sho bien dur khat ba i tan nan kani ka film ngarwai lightly jurwai ive jurwai ipa nata kawai ga jurwai tuan phasanga bat ong taksisin kum usnyo banorum hum pen iskunya kishin rang ngaru kumju jing i na pingas liang pan yo ya pi ka e mung sim pi pen kende ngah kwa te hadian bang la pemi ene film shibon ki experience bang lalam but ngakal men ba dang ba kan ni film ngadang la ban le khamba shu ha ki pa ki film ki ban sedang mi pat ka jing ye ban kong ka dei ha ka financial namar ba jing lo jing sab ba la khai nga ban le hi
nang ta sakawai kalong ba ya kapot nama ba nga habat nak hi nang ta plus nga produce hi te nga habat aja si ka time nama ba nga hapan penbiang la kui ki kam yang kam sam hapan pe ki kam kui pat ki kam te ha ki por bang alait pan nga pendap ikam ban shooting ka jingi phla palang ki mat jok nga phim la snow thu nga ye chi sha các tiền hát đôi chính lòng tiếp tục ai ka story nga le hi te ka script ban penthoi dan yi ba ko la sila e la bi total kala poi pra lak hani hadu shipolak e kan poi yo ya pi ka e mình xiêm pi pen ken de nga qua pin long y jong nga pai ka man ka diang tur kmat ka pau ken diang ban y tang bat pi la biang Sabjar, wallah. Hello, ngadai ba Anthony Kriam, bat nga song sa apo hane po mulan nongkwar, bat kum juru kasyong jong ada na po kuinai nong ladawi, bat nga sutana agawe bang yo akni ka film kabentar benongkong yo benruai, bat kum juru yo terikam kasem benongkong bat I kong ali shopping ro, bat kum juru kani ka film nga sutana bang yo shime ka rule kum ubasniu, nang tak syong gang, te ngatarai pun saya tenat ini fast film ini ibangan agang. Oh, pleng. Dama memo. Lanya ngah, bat no pat himen shun. Shua tu pisang ne, babung tin shu. Shayu David. Pen shayu. Lem kum ta ngam shania ya me. Kolong. Hekot tu ka Monica. Memela mu kunjung ni Malik. Monica? Hai, Monica. Kesukaan biar je me. Memut kum nu. Kani borok kadai ka plan junga. Tang baka pil tu ka. Mentah, aman si nah blek style jauh Tony. Dah ka banga syukit nap. Kan bet ngadu usnam arajaran rio tengala adon hi kemba kat saw sandali film bang laang. Regi dai tangki tang banga syuarap pelom tu sai part berka poi kani kama film lu lingba jing support lang jong I ba lan sio simle umju arke sayo. Mangan ak itu ko fast film kata bakarteng senjat jong ba komanda syang pliang. Hai kata ge bentar ngayo akum kigang side ban mentaru ngayo biang ka juga bentah ban ngai ro bang nang kham tristom shu ban kham la men kham bahas shu. Kumne me, nim jude ben chania ikin thai. Semakala ino ka klaim bet. Still na rodang red I tang bang empat yo lat ra dai hadu bang lai kenduk biang bai balan sios imle iba bay nongkong ya ka album junga kala wajing I atrai play aso tu jirwai I am love la wajing I ti lingba ki tu ki jirwai nga sedang ban rung sa ki kaman ruai po ki korkhana film kasim ni no om dai bakwang ya met to ni kamak film te ngadai bru bobit senama baham syarang ren tata syuan film mitun mut asnam kandai poway te kamut lam mare film mitun de lalu kata hite sulung aktor kang ile jang ke mo lalu kata kapori Nreo kuliah ne wei nam ta jong me ya kap sto berang trai meta kadang sa so komba lightly na softly kawai ke film Anna berang shoot kabar pak kadai ka film kanong rim ka bang direct hiya ka to film bat ka ba lai kadai ka film jing baba bang sa aktor bang agang na aktor nam tip kaling makau ba kawai kadai ka film lawi jing ye ka ba producer itu iba na po penusla na po nongstein bisi ang iba hap sikot ye tai film khasi tang nang ruai tang ka Anna nang ta tuan phai sanga kinja bat kanong rim
Kakarteng jonga de u arki sayo. Te ngasong asa ane po maulai nongkwar. Te kasinong ade nestisha kuinan nong ladau hi. Te hakani ka film ayo ya karul banlong u nong kersian jong aktor bagi sidang supporting aktor mo. Te ngalong kai ka ba smotenat badio ya terikam lang ba iba lansius imli. Ulong tikat baja jin ite bangan pla ngakwa pilong i jonga pediang ladi pim pediang syong kaman jong pi kum urang ngahaban keli Syabang Rai ngakwa bang suya tu ipai ba akan mau sai dialog sepur bang ni ke film haba iba ila oi nga ba kata ka dialog sebah ban kan kalong ba kham ba mo teng khi kan mau sa tengan keren dia mo kali ka pat bang ni ya kan du aktor bi gang ta pechni me rubat haba memang judai ba men i ya kan no kan thai sin bakal i ni no ka klim be ni kan tin strat sa adu menta ban khi kan mau sa ba nga akan film ban cũng chịu mình tăng ai vì jirai ai ga jirai ga title song hi tuan phai sanga mình ta nga la sâu thu ya la kỳ chính bắc la đây chính lệ mà phi đây ba khang y mây y ba tu map se cô ba ít là phi xem trình bạc la trình lòng riu bầm chú là biang ba đập tăng trình đu na Snow ya ki jing berta tuan pasana Snow ya ki jing berta tuan pasana basmi bat ngam laban perkan ngamut jing it ba pi dang kentiu ban jing e pi ma ngaken tu syabarat kena shna film dan ikinu ni badan kamsiam ba ka shna film ngai msiam iki ba haba pidan kanu ka kamsiam ban le ek baba ngaken tu iki ba yai be shakamat shaprang wadam dan kanu ka jeng atatian dan ka jeng atatian dan kanu ka msiam bandu jeng kalaman haba pidan kamsiam yai be shakamat mde bandu jeng kalaman na don kata ka jingmut ba kipai ba kin ai ka jing kersan na kapor ko baju kersan ki jirwa jonga ba kum jo ka film jing balance yo semli ka film ka badan ka khana ka pasutan bat nganget ro ba ka film ka laban kring kum ba kring ki film bat kum jo kin ai ka jing support jo ki mo kum ngi ak po ki youtube barabor ki like share subscribe ado ba ki jirwa jonga ki poi million da jing rap jing kersan jo ki bat nganget ba film kan post ka jing job Nakaliang chunga te ngakwa ban ongi kipajba ba kini alam ka jing kersian kumba kila kersian nam ki film bat ngangai ru ba kin ahi ka jing kersian prakasi tama e kani film ngin plai pajba no aka khatareng oktober mentasnam apo biju te kipil ti chunga ngakipil ti ba kipajba kin alam ka jing kersian ninga ban ka kerpat ko juko por ba kipajba ba sobha ban ya alam ka jing kersian dah kaba piniawan lam banyak pej apo bijus nama tuan pasana